haka gospel mentakasni kila don subscribe ki bawan berkeli no Jisu ko Jisu ke ega hukum ke bak krautam tu Jisu lo ong ban e je ublei na do ke mensim jungi na do ke do nur jungi na do ka bor jungi baro na do ki jumut ki jing perkhat jungi baro ngide ban e je ublei na do ke do nur jungi baro na ki e baro ngide ban e je ublei ude ban long ban kong haka jing em jungi ban ke bar por Jisu ong ban e je ki paramarjan kumbangi e je lade u Jisu ong ban e je ki paramarjan na ke do nur jungi baro da ki jumut perkhat jungi baro lane da ke mensim jingi baro da ka bor jingi baro em Jisu ang kumta te ka don ka jing manak mata jingi ki khana samaru leste yo ngi e janor yo da ka bor jingi baro da ki jumut perkhat jingi baro da ka do nur jingi baro kata kam dei ban long ka jing em jingi namar kata ka jing e da ka do nur jingi baro ka dei tang ya ublei marwei da ki jumut perkhat jingi baro ka dei tang ya ublei marwei henre ngi de ban e je kwe ya ki para brio ki para mensim be don marjan mar pa ban ngi kumbangi e je lade om da ki e baro kita ki e baro ki dei tang ya ublei marwei om ya ki brio henre ki brio ngi de ban e kumbangi e je lade te ken mau kene ke de hukum ka ba krautam ka bo Jisu ai hayangi mentar kasi ling ba ka gospel e je ublei but e para marjan God bless you.